Khublei shibun paralok ïa phi iwei pa iwei baroh kiba peit ïa kane ka video notice khwai ha kane ka por. Te paralok sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki video kiba ngan sa upload kham shadien kiba kum kine hi ki juh ki notice khwai. Te paralok tang ine ïa shakhmat. Te paralok sngewbha ban ïa wan sha ka spot ka jingkhwai dohkha bam. Ba yn pynïaid da i Bah D Thungni bad u Bah Am ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Rangblang Mawsyntiew ha ka pung jong i Bah R Syiemlieh. Harud, kane ka pung ka don harud jong ka surok Nongstoiñ ka ban leit sha Mawkyrwat. Bad ka dor jong ka tiket kan long beit 700 shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ka tarik kan dei ha ka 2 tarik jong u bnai August mynta hi u snem 2025. Bad ka por ka sdang naduh 9 baje mynstep bad kan kut ka por 2:30 janmiet. Te paralok haba ngi peit ïa ka bai rung ha kane ka jingïakop khwai dohkha ka long tang 700. Hynrei haba ngin peit mynta ïa ki prize ka long ba uba nyngkong un ïoh 1 lak. Te ka mut ba ka la biang bha phi. Hynrei u ban ïoh ïa ka second prize pat un ïoh 55,000. Uba ïoh ïa ka third prize un ïoh 50,000. Ba saw un ïoh 20,000. Ba san un ïoh 10,000. Ba hynriew un ïoh 5,000. Ba hynñiew 5,000. Ba phra un ïoh 5,000. Ba khyndai un ïoh 5,000. Ba 10 pat un ïoh 5,000. Ha kane ka jingïakop khwai dohkha yn shah ïa phi lane la shah sngewbha ïa phi ba phin buh jaka da u siej lane da u rwiang khwai ha kata ka 1 tarik bnai ba phra 2025 ha ka por 8 baje mynstep bad yn die tiket ha ka por 8:30 mynstep ha ka por 9:30 yn weng noh ïa ki ding lane ïa u rwiang. Yn pynkhwai baroh lai tylli ki pung. Kaba kham sngewtynnat hangne ka long ba ka bai rung ka long tang 700 bad haba ngi phai pat sha ki consolation prize mynta ki don haduh 90 tylli ki consolation prize. Bad kawei kawei ka consolation prize ka long 2,000 kawei kawei ka consolation prize. Te ka mut ba kine ki consolation prize kiba kawei kawei ka long 2,000 ki don haduh 90 tylli ki consolation prize. Te na ka bynta kito kiba leit khwai ka bai rung ka long tang 700, hynrei lada ki ïoh tang ïa ka consolation prize ruh ki la lait ïa ka bai rung, ki la lait ïa ka bai sngi ka jong ki. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha bad ym shah ban bsa jingbam katba bym pat dei ka por ban khwai. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 7 kwintal ha ka 24 tarik bnai ba hynñiew 2025 por mynstep. Bad lada phi kwah ban wan peit ha ka por ban theh dohkha 7 kwintal phi lah ban wan sakhi da la ki jong ki khmat ha ka por mynstep. Kin don ruh hangne ki nongdie wieh bad ki nongdie khñiang. Bad ha kane ka jingkop khwai dohkha yn don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.